Namar ka jabo ka bawantut na sor silong kala nangarben ha kapong umiam ka kiu seprang village organization maulandep kabal kentup yaki khatlai teliki SSG ha kene kasinong daga jingkersian jongodor bar sinong gilaimi menta kasengi ban letam mi kene ki jabo ki bawantut na sor silong ha kene kapong umiam kabadan ha sinong jongki ha maulandep. Lu phong pak, phong ka. Anu. Ha phong dah. Hati kenal kunci. Nah, mewono akak dan tai dah. Ni koi titibut dah. Sangadan. Ya. Harus di plastik dah. Abon siap menakan ang senter. Kulang Okey, bentar. Apa? Rimba penyok lah. Cai. Ngidon hang ni hapok kapung Umyam ha kabana kaliang jong ka nangkiu seprang village organization ka panlong ye kene kejing penkhot ye kene kapung Umyam. De kumbangila ban saki mentahang ni ngidon hang ni keling kenda ka ba ngiwan pe ye kene ka jaka ki ba kene ki jabo ki plastik ki babon hi gede ki plastik ki tiar plastik kum ki bilor bat ki bomput ki tiar bomput kide kini kumba layo bani karan bat bani sakhi bat kini ki perlok shnong ki badan hang ni ka jaka kami kini kita gibuan tuit nang tina nomba shlong na po sor shlong kabawan tuit na ka wa umkra nang ta wa sherpi berkiwi gi wa duit ki warit gibuan penpoi ya kini jabo hapo kini kapung ka habayo ban sikhi kini kasingi kalong ba kini kinong shlong ki omat bet ya kini ke jiksma ka pamenta ngila baklai le deru ngila po hne na ba ngi klem ya prepare ban rai ki mas e ke jingsma hne bapet ki tanat ma hne jaka ta ma ki badan hne ki mat ya ke jingjar na ke jingsma jong ni ke jaka badan hne da ke jing lang gini ki jabok ki buan poin po sor silong di lengba jong ni khobor ngi buan ra sepi gini ka khobor ka bakham siu lese la banong ka bab yui ya gini ka jabok jaban ka badan he ka pong hapo gini ka pung Umyam kumala ban sepi gini program ka bam taksingi kedi ba ki pun khut ki lum ya gilang ya gini ki jabok batwa ki kit no cha goi jaka ban ki pat palang si jaka te pin sai nang nes ngin peni kendiat kini ki jaka ki bala langar ban bah kumba kumangilam si kila arben mah gini ki plastik jabok amde tangi plastik kidon ki ru ki jabok jaban ki ne ki mar ki bomput lese ngila banong te kalong gajing isatmet bandon ha gini ki bakum gini jaka kinong susnong kane ki mla ban le ki mla ban khi ngini jaka ki hapan ya sya kin hapan don be ngini jaka Nalor jong giti dikhot jong ka village organization ki balawan bani simbenta ha kene ki jingtam mi ki plastik jabo lawan ro bani simbenta liki khana pule jong ka Union Christian College naga kanhon National Cadet Corps jong ka college kabadi ki jaka pule ka badan hapo kate ka sinong kawi ka di ka jing kentu ka jong ngamo namar hang ne hasnong jungi par por ki sait ya ban ko ya kan ki plastik ne hasnong jungi henry ngimla gen ban dagi jing le jungi tang si sinong no ban ki sinong nyu ki sait le le kan ne ban ngimla gen ban ko ya kan ka dam ka bahe jungi henry nga kentu ke na du na sor silong ke jungi ba kin sumar put ken ya kan ka ri ka ba jungi ba kin nomor pathari ki plastik ba kin ya lum bakin ya beret cakap pada iban beret namar bangim la ban kuj ya kini kadam namar lengba kajing ya terilang kemudian jo tegari ke bai jungi ke bai tanap ban kumtagin ban long ke bapau no lengba kajing le ke jungi ya kene ringi le man laus nem
ba habangi pet pat kadang mi we sunem kadang jur gajing jabo kadang wan tuj pet hadu syate ki jabo kat temo ka balai saat met beli isyar kai ko mo wat la bengin ya gini ki pung ban ya gini ki rut ki kyar ka along pas me tung adu kata hamba petnya yaki sar hapo hagi ying joki hastor mo te ki long ying pegawai ka long ying ki lek khut ying asem tang ba ya ka tu ka jabo pade kim nang kum no ban sumar kum no ban berat tang bala yo ban pelaj na ying nasem ban yo ban khut ying hasem ki berat ka bala pasem henrei ka tu barok ka nyut nang te na po wa mkra barok tu ki nyut ki wan kit thang ne ha snong ka jongi ki sak kut lo ne snong ka jongi te nata kada kun mongi kentu kenya ki nadu na po sor silong bagi barok kowe ba kin nadu nang ne sakmat ken kin sim khialang te bat kin petlang ya jing trai ke jongi ba ngi trai sitom mo na ka benta ka ja lengba ke jongki mde ke jongi bangi penjabo ang ne te lengba ka jongki bagi penjabo an ringi pat ngi habiah trai ban pen khoj ya kanika pung ang ne po yam ne pung dam sai kumulong basnong ada paisa rojong ka kyu syaplang mohon dat bio baki SG baro ada kumat paisa ta ka ini kam ka ba ni trilang long i na banta ka bah kamet khamtam ka livelihood jong ki SG baro bakada basnong ka tri pul hatri ka baki Pidan ni benong hadin ba mo kila sakin nang snapchat snap piwan pen khoj kene pidan ni benong lot kene ka jing jabo than kene ka pung umiam ka en ong da kumwe ka long mang manus nem ngitan be kum kene ka jing trilang leng ba baki bat ba basnong yang tangi ju khat kumna tan UCC NSS kita pentalang hang ni banya volunteer lang na khoi ani ta ka jing ong ban ong da kumwe tengam nang ong su manus nem ta kawan ra be ka jabo na makani ka jabo 99.9% kadai bawan be na shlo ta kata kawan be manus nem tangi ha pam khoi sim ko de man ta ka long tang ka ngisu kentu kan fam ya ki badai pet khamtam ya sarkar long kan sim ki lat lenti ki some measure ba kumno banya da ban lat ban mantu ti ka jabo na sita chilo sini nah makanya kalau muka dampit jong Islam. Pidan ni penong ban kenja message yaki moh kuma piong ba ketika kendai poin kendai ke dina poselok piong. Pidan ni penong ju ko ram ta jong ki ba. Ang tak kan mo na maba kumba yo ong kumba ong mane ka jingle khot ke day next to God lina sama. Lina se God next to God ki ong ta. Ka emasi ban ong ang ngi ban ya le kentukan phang ko long ba. Ka sarkar ki ban simkhia ka message ban amen ta long simkhia khamtam ka ti wa shelpi wa kra beget yang to kip ka slip waste management ka long kumno ngi shaboy ta ka kum ka swat bharat ni la tre shito man ki snong ka swat bharat ki la dala ka jong ka solid waste management padhani mon da bring la don ring ba ka jila yang swat bharat mission ka jong ka bot Tikidi shite ki bendon ke propa kom kita khnang ba ka jing tu jala da kawan hasis 4% da gladon kom kita kan wan sang 4% hadu ba kan don su iken banwan ka jabo la sulu sia katam nginang ye pen khu nginang pen sung thu ya ki nong song song baro bakin le khu khamtam ngin hapan bo kisan bo nama babon sini ki babon ki nong selong ki wan hang ni ban wan bam khana phi wan bam khana ki dala da bishat ki bo ba yang tu takdi kam ka yung ngin kentukan pame baro ki bawan sini mah piknikers ki bawan sini ki long kin sumal khoi lem kanya kamariang nama ka jing khoi kamariang kari ki jing khoi yang i brew tang kita hi bang di ban sauto kamtam ngan kentukan pam baro ki organization ki we association ki seng balang bania sim khialang banna banta kan ki jing khoi so ba jong ka dong jong ka tha ba we mau đọc sách mà. Dengan ngat ba kani ke initiative jong ka snong jong video SG jong kini long pi long pambar khai ne kali ka lupa ka program ko la job de pa program ko job dengan ngat ba ka jingdon ka dang ne ki wi rio long ba ngalai ibu mau lendap ka ki hadu kata na bagi ki rio long ba dam man ngi doktor ban ki babon
mo kumbai MP ru adopt ya kani village dengan nget ba kanuan ke ek ke babah kini gini senam kan yin ya trading kan mo yin ya trading kan yin ya klad dot ke ek na mata ka bah ka met jok snong ka thau ba sata ka bodong kam do ak ta ka initiative bodong kam do ngen jong anak kalian jonga publish bon pi ay nga kani ka kabuk ser bandon kumne ka snong ba mga da ton kadang don kan ba pina ko pos ko ba nginang ya tangi kani kam ba nginang ya tri ba ngi sekmat Hukum perkat perdan ha ke imlang kasalang bejongi ba kumno banyin long kita gibreu kiban im ha kejingkela na kalawe ke ba menchua ke ba lese ngong ba kamtam mi kinyut kinyer nang tai ki plastik ni kini no benta ki ba nisno ba kidei ki jabo reha kini kisngi ki ba menta ladang inang bat pendam kam yaki kidei ki wei ka sbo lane kanono ke benta ka bang hilak bat mi bisa te ngai ku play kerpang ya ka Q Saprang Malondep Village Organization keba kini kinong ilam ki persyang ngai ba ki persyang nakapor ban kentiu pi kelong kami kamtam ban kentiu ban kersyan om dei tang ya ka snong re ban wat ban kersyan ni king kasem da ka jingyo jong pi jingirap ibarat ang yang tai mut bagani ka organization necessary then the scheme every year we used to fund more for volunteer you also approach to DC office write one formal letter so if NSS also get some fund I think that activity can add to your NSS that every year your fund long diversified by the scheme even along this area we need much of the cleaning grab than any other it has become a collection place of all the dirt coming here and you can see like day by day like number of tourists is the import the coming malong dan duna mata te blay ulong la tep malong ini jaka ulong gomba lumba mo lum ya nyok gen no baru stop lawan flat na yobra te long jinjar ya tamakat bala naka nong snongi naka VO pembasador group and student body mo local citizen yerap and long board environment clean and this scheme is nothing but just a motivational and I long that long push ya program and long awareness ya bara ngiten kam and pin mo bo ko ya mariam te ngamden bon trend that this is a everyday subject and it's a part of our daily life the cleanliness should be there and it's to our environment kam le kum area kum Malondep area umium mo dan lek ni long khut gen